Shim ïa ka lad ïa kaban ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu. Ym don da kawei pat ka kyrteng lait na ka kyrteng ka jong u, ïa kaba la ai ïa ka bor ba baroh ki khohsiew kin dem bad baroh ki thylliej kin phla ba U Jisu jong ngi u long Trai. Te nyngkong nga sngew ban ainguh ïa U Blei ïa ka jingïaryngkat ka jong u hi bad nga. Nga ngeit skhem ba khlem u ngan ym lah ban long kumne ba nga long, ba ngan ym lah ban ïeng ha khmat jong phi. Te nga ainguh ïa U Blei ïa ka jingdon ka jingryngkat ka jong U Blei ha une u snem ba la leit noh. Bad nga aiti la ka jong ka jingim bad ka jingduwai ka jong nga ruh ha kane ka por ka long na ka bynta u snem uba suk, u snem jong ka jingkyrkhu, u snem uba thymmai phi lang baroh shisien pat. Te ha kane ka por kaba nga kwah ba ngin ïa puson lang mynta ka dei kaba ngin ïa khmih na u Ïoannis ka lynnong kaba 6, dkhot kaba nyngkong ter ter. Te ka jingduwai hi ka jong nga namar ka jong phi ha kane ka por ka long ba phin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai lyngba ka jingpuson kaba ngin ïa peit mynta. U nongthoh Salm u thoh shibun shaphang ka ktien ka jong U Blei bad u ring dur, u pynïahap bad shibun kiei kiei kiba ngi lah ban ïohi ba bang ktah. U ong ba ka ktien ka jong U Trai ka long kum ka ngap, kum ka ngap kaba ai ïa ka jingthiang, ïa ka jingbang. Ym tang kata, ka ktien ka jong U Trai ka long kum ka sharak, kum ka jingshai ha ka lynti ïaid. Nangta u nongthoh sha ki nong Hebru, une u wanrah, u ong ba ka ktien ka jong U Blei u ïathuh ha ngi ba ka long kum kata ka waitlam arliang syrti. Bad ka ktien ka jong U Blei ka long kum kata ka ïit khmih kaba ngi lah ban peit ïa lade ha kano kano ka por. Katba ngi nang peit, kata ngi nang lah ban pynitynnad ïa lade na ka por sha ka por, haba ïadei bad ka jingim bad ka jingsan kaba kjat mynsiem. Lada ngi sangeh noh ban peit ka ktien ka jong U Blei, mut ka dei ka por kaba ngi la sniew dur. Ngi la sniew dur. Ym don iwei ruh na phi iban ym peit ïa ka ïit mynnem step shuwa ban wan shane. Baroh hi ngi ïeng. Te kat nang ïeng slem kata nang lah pynwan dur ïa ka dur. Pynitynnad ne. Te ka long kaba bha ban pynitynnad, kam don ka jingbakla hangta. U Blei u la ai ban ngi ainguh ïa ka longriang kaba U Blei u la ai ngi. Bad ngi pynbha na ka por sha ka por. Te katno tam ka jingpynbha ïa ka jingim kaba kjat mynsiem. Te ban peit pat ïa ka jingim bad ïa ka jingsan kaba kjat mynsiem, ngi dei ban peit ïa ka ktien ka jong U Blei barabor man la ka sngi. Te ka ktien ka jong U Blei ruh lah ban ong ka long kum ka dawai. Kumne ïa ong ba ka dei ka ngap, ka ngap hi bun sien ka long kum ka dawai. Ym tang kiba bun. Ki don katto katne pat kiba long allergy ïa ka ngap. Kum i kurim i jong nga. Tang shu dei ngap tang khyndiat ym long. Lah wan poi hospital tang na ka daw jong ka ngap. Te lada nga wan ïalam kurim sha ïing jong phi, kynmaw lem. Nai ngap. Te to. Te ka long kum ka dawai, ka long kum ka dawai. Te hynrei ka process kam da dei eh kaba sngewtynnat. Oi khlung phi pyrshang ban pyndih dawai ka eh haduh katta katta. Ngi hap ban kham ai teng teng shibun ka shini. Te namar balei kam da bang. Te ka ktien ka jong U Blei, ka process ba kan wan ha ka jingim ka jong ngi ba ngin pyntyllun ban hikai ka long kaba kham eh khyndiat. Hynrei lada ngi ïai pynmlien kan pynwandur ïa ngi. Ma kan pynwandur ïa ngi. Te kum nga ong mynne ba ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak bad ka jingshai. Bad ngin ïa khmih mynta ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ngim da dei eh ba ngin ïa peit ïano re ïano, ngin ïa thew ïano ïano. Hooid don shibun kiba peit ïa ka ktien ka jong U Blei, teng teng ki peit noh kum ka ïit khmat kaba ki lah ban ïohi lyngba ïano ïano, ban peit ne ban thew ïano ïano. Hynrei U Blei um shym la ai ngi kumta ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la ai ngi kum ka ïit khmih ba lada ngi peit ngi dei ban peit, ngi dei ban i ïa lade. Lada ngi dang i kiwei mut kata ka dang dei kaba bakla. Te barabor hi ngi hap ban peit nyngkong eh, nyngkong eh ngi hap ban peit ïa lade haba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei. Te ka mat kaba nga kwah ba ngin ïa pynleit jingmut mynta ka long na kumba ong, ngan ong biang shisien, ka dei ka lynnong kaba 6, Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6, ka dei ka jingpynkynmaw. Lehse phi la ïohsngew. Hynrei kane shim kum ka jingpynkynmaw ïa ngi sa shisien pat ha une u snem uba thymmai. Na shibun bha ki briew kiba buh ïa kine ki New Year resolution. Oh, ka thong ha une u snem ngan leh kumta, ha u snem ngan leh kumta. Te kam lei ei, ka long kaba bha ba ngin buh ïa kita. Kam don jingpher hangta. Ki don pat kiwei ki jait briew ba ki la thait ban buh ïa kita. Namar balei? Bun sien ki ong ba ngim lah ban buh, ngim lah ban bat ïa kaei kaba ngi mut ne ngi buh thong. Bun sien ngi poi ban pynkheiñ. La ka dei, shu buh lehse ka jingkhie step. Mo ki la buh thong ba kin thiah dang kloi ban khie dang step, hynrei kim lah. Nga shu ai tang ka nuksa. Ki don shibun kiwei pat kiba ki briew ki buh thong ha ka jingim ka jong ki. La ka dei kin pynlut por bad no bad no, ne kin pynlut por ha ïing. Don shibun kiei kiei kiba ki briew ki buh thong. La kim lah, ki ong katto la biang, ngan shu ïaid beit. Mo, go with the flow, mo, ngan shu im beit kat kaba shah, kat kaba wan. Te hynrei mynta, namar ba ngi long ki nongbud ki jong U Khrist, ki khun ki jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ruh, bad ha ka spah snem kaba nyngkong la ithuh ïa ngi kum kita ki nong, mo, ki people of the way, kita ki briew jong ka lynti, ki briew ka jong ka lynti. Ngi long ki briew, ki don shibun bha ki briew kiba ha ka jingim ki jah lynti. Ki long lummir, ki im lummir. Kam don kata ka sense of direction. Kano kano kaba ki kwah ban leit. Mo, kam don ka lynti ha ki. Hynrei U Blei, haba u ai ngi ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ka don ka destination, ne ka don kata ka jingthmu shaei ngin leit. Oh, shaei ngin poi, bad ha kajuh ka por ruh, lyngba ka ktien ka jong U Blei u ai ngi ïa ka lynti, nano ngin ïaid bad shano ngin poi. Te kum ki khun ki jong U Blei, bad kum ki nongbud ki jong U Jisu, kaba nga kwah ba ngin ïa leit lang mynta ka long ba ngin ïa kyrtiang dien khyndiat sha une u snem 2021. Ngam kwah pat ïa phi ba ngin sahkut ha u 2021. Lehse phi la ong, thait, ne. Hynrei ngin ïa peit kham bun, ngin pynlut kham bun ka por ban peit ïa u snem 2022. Ngin ïa khmih khyndiat khnang ba ngin sngewthuh kumno ban pynbha ïa ka jingim nangne shakhmat. Ngin ïa khmih khyndiat khnang ba ngin ïa tip kumno ban sngewthuh ban pynbha ïa ka jingim ka jong ngi nangne shakhmat. Te lada phi peit ha ka lynnong kaba 6, hangto lada phi peit, ka don ka jingïathuhkhana, ka jingïathuhkhana ka dei kaba ngi la ïohsngew bha, ka dei ka jingïathuhkhana shaphang ka jingbsa ka jong U Jisu ïa kita ki 5000 ngut. Tang da ar tylli ki kpu bad, tang da san tylli ki kpu bad ar tylli ki doh kharit. San tylli ki kpu bad ar tylli ki doh kharit. Te lada ngi peit, nga ngeit phi ïohsngew ïa kine ha ki Sunday school. Bad phi kynmaw biang biang ïa ka jingïathuhkhana kumno ka long, bun sien ngi sahkut noh tang hangta. Mo, ka dei ba ki briew, mo, ha kaba kut, mo, ki don ïa ka jingbam kaba sngewtynnat bha. Ka long kumba bam khana, kumba bam picnic hapoh lum. Te bun sien ka kut noh tang kata. Hynrei nga kwah na ka bynta ka jong ngi, kane kam dei ka Sunday school. Te ka dei kaba ngi hap ban kham pyrkhat, te ngi hap ban kham ïaid na kata ka jingbam picnic sha lum. Ngin ïa peit kine ki briew ki don ei shuh ka jinghikai ba kin hikai ïa ngi. Te lada phi peit hangto, ynda kumta, ka dkhot kaba 14, ynda kumta kita ki briew ki la ïohi ïa ki kambah ïa kaba U Jisu u la leh, ki la ïa ong, une u long shisha u nongïathuhlypa uban sa wan ha ka pyrthei. Te ki la kmen bha namar ba ki la ïoh. Mo, kim donkam ban leit trei leit ktah, ki la shu ïoh beit ïa ka jingbam. Te ka dkhot kaba 15, namar kata U Jisu u la tip ba kin sa thung syiem ïa u, da ka bor u la kynriah noh pat sha uta u lum uba marwei. Te ki briew, ynda ki la ïohi kita kiba bud ïa U Jisu, kiba bud ïa u Jisu. Don shibun kiba bud ïa u Jisu. Bad ha ka jingbud ka jong ki ïa u Jisu ki don shibun ki dak.